Hadian ke jingla ban lap biang yala ka kun, ya ka bala nang perkhat bakala ja pen bandai bakalit bala ban yok kersan skul yala de, bar ya ka yeng ka sem klam na kenjok tien ha yeng. Ka kemi bat ukpa jong ka khna ki badai na ka we ka snong ha West Coast Hills District, ki lapen pau ka jing sngongo ya baro ke be dan banta ha ka ban wat ya ka na du ka khat light regular araja arpun rio, tat hadu ban lap ya ka ha ka jan miet jong ka khat nyau tar regular araja arpun rio. Kajing lap biang ikani ka khana ka de hadian bagi tra yeng ki ba ai belai ka ki la pentip hi sya ki kmi ki pa jongka ya ka jaka ba ka dan hadian bagi lai ui ha ki lat pathai khubor kumta ki kmi ki pa ki la mar sya ka te ka jaka bat bon wan ya lam biang ka sala yeng da ka jing sok pat khlam kanu ka jing ja laong bakalami na la yeng ha ka khat light regular bear arajar arpun rio khlam da pentip sya ki kmi ki pa da ka jing thmu ban let wat bala na ka banta ban kersan ya ka puli puthi jongka bat ban yo irap lam ya ka yeng ka sam na mar ki de na ka yeng bodok bosuk Andre ka jingja jongka kala penlong ya ka yeng ka sam ban mat ya ka jing sungu khya ka bajur kham tam na mar bakam jupan dan kam ya ka mobile phone ka bala penlong ban slam ban lapat ya ka Kila pen pau ya ka jing kemen ba kila lap biang ya la ka khun ba kila pen pau ru ka jing sungu ka ba kraw ya ki pat ba borok ki ba kersan but ai men sim ya ki hakane ka por ka ba e Nagleng jongi kum ka yin ka sam kum ti mi ki pa jong ka khun ko jingi kum ba kum top si lai i bang lai yo ya ban plat ya ka kubor span jong ka jingja jong khun ko jongi ke nagleng jongi ha ka bas e ha ka ni ka por mtang is ngo ban pen pau ya ka jing sungu yu blai bolong utrai nu thau jongi ba ngakwa ya ka ban pen tip sepi ki pai ba lamba ka ni ka kubor ba nilayo ya jingte bat nila syamru ikani kunjungi bakadon ha kawe ke jaka ni sngoy ke ban aingu yublay namar bahapleng ke jing a ke jing pisa angila syampat ya ke jing suk ke jing tengan kum ki pa jong kan kun kunjungi bat namar kata nak leng jungi kum ke kasam ni mlak kam dapat pauru ya jing ai kublay ya ki bayadem talam bat kan ka jing wat ka jungi ya kan khun hakini ki ars nilai sngi ki bladap sngo ya kawan kum ka kasam ngi penpau ki kublai ya ki ya ka police department ha ka jing yalam ka jung u osi badan burom ya ka noston police station bat kerpang kamtam ya ka police department ke badai pe ya ki kenthai ki bang i ba kla trace tom sha ya ka ban lepel ka jong ka kamram bat kumjuru ngas ngai ka ban penpau ki kublai ya ka executive committee jong ka snong ka jungi ka kumjuru ya ki parang snong ki VDP ki belaya dan mentalam ya ka ban kersian ha ka jingle ya ka bangin wat ya ka kun ka jungi ibn pauru jing ai kublai ya ki we pat ki seng balang ki bala ai ka jing kersian ki bala ai musim yingi nak leng jungi ngim don ai ban ong ban ai ban kren rengi ai kublai tulung ya baro hot ki don ki riurang ba jong de dong katang jungi ki belong ki ri pak mat ki bala ai ke jing kersian ki bala hak bangin ai ke jing tip kila ai kila phone yangi dak baki ai men semengi bangin amde ban jingkerman ya ki ya kiru ngis ngaban pau ke jing ai kublai bat kumjuru khamtam ngasnoi ban pau ke por mta kum ke ngasam ban ai kublai ya kita ki habang liu i kubor ki ginung komen ki bala ai ki komen ki jongki ki bala ai ki jing kurku kurdo ki jing duai nam sa jungi lembak ki comment section ki jongki hot ki don ki bangi habangi page ki ka YouTube ngi i ba ki don ki ba komen ye ki ten ki ba penpau ya yol sing ya ka bangla ban ong bakan long ka jing ta mat yong ya ka kun ki jungi ba yol se kala le ya kono ka bakla rei naklen jonga kum ukpa jongka ngadon tangane ka we kebangan pensyai ki hoj ngai kubleru yaki namar yul se ka jing bom tip ka jongki ya ka e ka basdang berkebukut rei kane ka long ka jing pensyai ka balengkot ka jonga ya ka jing jia kina ki kun ka jungi kam don kono ka jing thumu ka basneu kumbangi ladap ya ka ban ong rei namar kumbangi ladap ya pau kadang syukut ka exam ka swab marta ka don ka jing thang ka jing angnu ka jongka bakan yo lakmno kumno ya ka ban trei bela ban yo ka jing bela ka jongka ndrei namar kam ndrei wala ka persyang ya ka ban wat ki perlok ban pen wat lem ka jing trei ndrei kam syang layo kumta kala lechi dalade ban wat
bat kamnon kono ka jingmut ka basliu haka hakini sya nak len jonga upah habang perkat habang puson kadehi ka jingmut ka baha ka jongka ndrei tangkowe ka jing bakla kalong ba kam syamla yathu hangi mi kipa syukal mi no nayeng bat yak tang satu ba kadetang ka jing lengkot ka jingmut ka jing pa ka jongka bengiska manang ni sekmat nak liang ka jong ka kun ka jongiru kan omlin syu yak ban le kumne hak ba le shanoru te nak liang jong ngamlon isu ban ong tanggung tak kublai sibun ya barok ki bayu iya kana ka jing pentip Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.